Blay ukwa ayu nami. Kani ke jingkeli ke belakeli nurut ke testament ke berim. Ya kepala buat jingkho akan kitab Deuteronomy. Akan lenong ke bersipau dhat berkhatar. Ke jingkeli ke bau blay ukeli gong. Ublay ukwa ayu nami. Kan puli ni dekhan. Panatang saya pek ke ai ke bau ketian jumlah ke keren. Ketian jumlah ke ong kumni. Mentati ko Israel utrai bau blay jong mi. Ukwa ayu nami. Tang men siap tiang ya utrai bau blay jong mi. Men ya hak lenti jong u baro men ia je u bat men syakri u try bau blay jong me daka download baro bat daka mensiem baro sautli ki ai ke mangi iang ni ke ai ke bau try kwa yang ngi kum ki brio kalong ba u blay u kwa ngi ke baning kong kalong man syak tieng u try bau blay ba men ya hak lenti jong u baro men ia je u daka download baro baru ang men syakri u try bau blay jong me daka download baro larang isim kelum bat isim lingkot ni kebentar kalong ke ai bau try kwa ngi ki brio kalong ban syak tieng ban ya hak lenti jong u ban ia je u ban syakri u ke baning kong bau try kwa ngi kalong ba try kwa ngi bagian kham syak tieng u blay kamut ayu ban syak tieng u blay ane ke ai ke ni ke jing syak tieng u blay Isyak ban ngah bang perkat sepang jing syap tiang aku punya thui pi ke wei tu khana ke beret ron sisian ke wei ke brio kini ke brio ke long ke ba ju sultanat ban puli ya ke tien jong blai bar kumta ka ju bu ha ka singkli jong ka ya ke tien ke jong trai bar ka long ke brio ke ba iet ban puli ke dictionary ban wat ban ya ki vocabularies ke bitan hak dictionary kumta kala bu lang la ya thu khana ngi ba haba kala thia kumta ha ka janmiet Lakiu jumahnya berkerau, walaupun ki ka yeng ke jongka, mereka senang ke tahu berokoi, kat ban klem ke yeng juga. Ketika kentai kalau syak tiang hadu kata-kata, namar baka syak tiang, kalau ki, kalau kedup ya kata kon, kalau doa kalau dai kalau panmak nu belai, ya ki ai berok ka jem juga. Rekat baka nanang doai gemta, ujuman ru unang hiar, bola jano. Ana bola jano syak tiang juga kalau hiar no nang ta. Kalau baik ya kata kon kenang buat pakai kedup. Ya ke Bible henry anda ke page kadai ke kod Oxford Dictionary. Habang aku non rak ni kelong ba ban syap tiang utrai ke mud ayu kata jing syap tiang utrai ke ai ke benta ke GM jongi ban syap tiang utrai. Ke jing syap tiang ke dan artli. Ke wei kelong kumbangi syap tiang le sia habang ni tiang ye no ni tiang ni pulet apor badang red ki kena ber ki tiang ki pulet dan ke por pat ki tiang ya ki ni ki jingja ki bangi ong ki natural calamities lani kita ki jingja ke baja ha ka ni ka mai mariang jongi ni syap tiang habuan ki ni ki ege bero kemuan corona la kawan ki jingstam ke jingpang kita ada ki jing syap tiang rai sakawai ba ka jing syap tiang rai ka jing syap tiang yu try ka bangi ong ka jing tiang burom yo blai kumangi tiang burom ki kimi ki pa jongi kumagi khon jongi ki tiang burom yangi habangi pen iya ke nuksa ka ba kum taru utrai kwa ngi bangin tiang burom yo utrai ba ulai jongi nadu ka donut baro ublai ukwa ayu nami ka jingkli bangi kelim ne ka baning kong golong ba men syak tiang yo utrai ba ulai jongi daka donut baro habangi pulis pang ne ka testament ka barem Naga kitab Psalm haka ba shispa laipo haka benta ka balai ko ang lara mi ko try make me thu jingla baman jongi atrai manu bala ban yeng kan khat pasau ko ang henrai ha mi ko try kita ka jingma ya ka bangin yo syak tiang ya mi play jingmut ini ko ka benta palai ublai umap tingi bangin yo syak tiang yo ublai kat kom ka kitab Psalm ba shispa laipo ka benta ka pasau ka ketian ublai ko ang ba ublai umap tingi bangin yo syak tiang yo ublai upen kuat ni pop jengi bangin yo syak tiang yo ublai ka ja ayu haba ubriu syak tiang yo ublai haba ubriu syak tiang yo ublai long ka jing syak tiang yo try kalau ka jing sedang jong jing stan ka jing sedang jong jing syampang ka jing sedang kan jong jing gerku jong ublai haba ngi syak tiang yo try ka Bible ke thu shu ngi haka sam shispa arpu pra ka don ka blessing ke jong ublai larangi syak tiang yo try kata ka blessing ke long kumni sam shispa arpu pra Kong kumni on gerku yo brio uba syak tiang yo try kumni on gerku yo brio uba syak tiang yo try pila pi pek ni kubon ka janmian pila on kli kumno on gerku yo brio uba syak tiang yo try jingger ku jong blai kalong ningkong ka yeng jong pi ha ka yeng pi don on gerku yo brio uba syak tiang yo try baka tengah jo kalong ko jing so wan uba sei so
hak jaka ba kham shpo ka yeng jumi ki khun kum ki ding olep hak de sam ba shi spa lai unong ruai David uang ba ning kong uya ro utrai de ka men siam ro uang ku men siam janga to ro utrai hak benta ka ba aru thu spang ka jinglong jong oblei ba na ka jinglong jong oblei thu spang ka jingmap jong oblei uang kum ni hak benta ka ba khat wei jong sam shi spa lai ngan pulia ka ong kum ni na ba ka beneng ka jrong a khli ka khndo ka ba kraw ka ta ka jing isen ai ju ka long i ka be shakti ang yu with one condition da ka wei ka condition jong oblei lang shakti ang yu try kum ba ka beneng ka jrong a khli khndo ka ba kraw jing isen ai jong oblei ka long lang shakti ang yu try hak benta ka ba khat lai pat jong ni ka ju hi ka sam bi spa lai ka ong kum ju kum bo khpau isen ai yu khun kum tau isen ai yu try i ka be shakti ang yu haki proverb kelenong ko pra ka khat ba khat lai ka ong kum ni ka jing shakti ang utrai ka long ban sun ning kong e ka basniu apang shakti ang utrai ngin hap kier sun na ka basniu ngin hap sun ya ka jing sarong hap sun ya jing someng hap sun ka nya ka lenti ka basniu hap sun ka nya sintur ka utlo to khangru ila ushakri nakapop balek meng wat abi kenon bor halor jonga onda kum tangan long janai bat kan long khuj naga jingle palat ka bakrau tu khang yela ushakri pekat usim duet usim uba krau badanut hagi benta baro wang khang ya ushakri naka pop bale meng ajik syaktieng utrai gelong ban ger naka basniu naka jing sarong naka jing someng kelenti ka basniu sentur mutlop ong kita proverb haga ba khat khandai pat kisam ka ong ba tu khang ya ushakri jomi naka pop bale meng kidan ki syakri jong oblai ki bahap haga pop jong jing le meng Kapa kapop jila meng ka don hapo anjoki kapelong ikiban pergat bagi snow tang maki haki ai kai boro andai ka dia de ketien ka jong blai ka bahikai yangi larangi ki penrit il dia hakata ka benta jong trai ni syap tieng yo trai na kata ka dau kan blai wong na shem yo priu kum godot jonga kun jong Jesse David kata ri ki benta ka pelong yo trai parong ipule show kita proverb ko ang what ai ba ka donot jong mi kan bisni yaki nongpom Henry menlongkeng kajing syaktieng ya utrai baro shisngi. Semua ika ketian jauh lagi bakran ini. Wan angin bisni kinong pa, wan angin pek bihun. Ya nuri nu tadi ngin pek bihun ya para syakri ni kinu dulu ika bentang. Itu ngin syaktieng ya utrai ha baro kisngi jong ngajim jongi. Kani kani kajing hikai ika ketian jauh lagi. Kasam ka beningkong, ka ketian jauh lagi ni ka kitab sam beningkong ka keren ka ong dia suk utau briu ubam yai ha kajing slau ubam man. Lem ni ubam yang hakal tigi nong pop lem ni ubam shong hakal jing shong ki bar khebeng kata de ka tien jo blai kum nongan ya baru trai nginum ya sla bagi baman nginum yang tigi nong pop nginum shong kan bagi bar khebeng kani ka tien jo blai ka ba ai nam ta jong na ba jong pi pek ujisu ukran spanga tien jo blai kum no ukwa ngi kan begin lam ngin syak tien yo trai ngin ya kan ti jong u ngin ie u bat ngin syakri yo trai haga gospel Matius kal nong ka arfu sam pikin mau men bagi seran ki keliau Jesu ki om ku try lanu men wan uji suang kata ka sengi ka bangan wan ba kata ka sengi bangan sawan pat am dan menu balak mantep ada try wang suk utau briu bah bangawan ngan syam u bau le kum ta u syakri kum ta try ku angi ru bangin syakri yo try dak donut baro dak mensia baro pada ka bor baro ku try kran u Jesu haba kran chu spang ni ka jing syap tien na ka gospel Lukas lenong ka bakhat ar ka khot ka basau ka khot basan ka ong gumni nga ong ru api ki lok jonga wat syap tien ni te ba penyap no e ka met ki bam don ai na lor kata ban la ban le henrei nga maham yu pi yeno pin syap tien ya utau bahadien ka ba ulayap udon bor ban bread syujok shisha nga ong api tu syap tien ken ya utau Yano ngin kam syak tiang ni ski mata. Ngin kam syak tiang yang utrai ba boleh jongi. Ngin kam syak tiang yang utrai ba krau shisha. Bulan bor shisha. Bulan ka bor habaring ba kendo. Kani kalong ka kubor ba utrai wan rak po jonga ba jongi. Habang ipeng yang ni jingat lenti ka jongi. Ni sngo ko ba ni syak tiang yang utrai. Tang ha ka bor ka badang don corona. Ikin mau wan rak sitri tang ka bor baslam. Andala kut muslim. Ni ye sitri hangnur ha ka jaga ka mangi kendo. Teng ni syap tiang yo try tang apa rawan jing syap tiang ana mentala kham melen mo ne ku jing stom ke jing pang corona ni so ba kam le shu ni la klet no ban syap tiang yo try you know syap tiang yo try syabian hare ke jing syap tiang yo try kalong ke jing sedang jong jing start ke jing kerku ke jong blai ya ke jing aba jong pi pat bun singi keli
hadian ka jing long stan ka jing piang jing yau Jesus lani ka jing long riut khat jangi da bang dei ban ngam skom jing baptis ngi dei ban le ayu pan teng ni syukut tang maswan jeseng dala biang teng ru ngi syukut tang bang ngi su ai dawe ka do ka jim jangi reu trai kwa ngi ayu ngin le hadian bang la piang yau Jesus ngin syak tieng yau trai ngin ri kendong ha ka turut jangi ya ka jing et belai ngin ya kan ti jong trai bat in syakri ru yau u ado ka mensim